ai ku blay pi baro ki basngap ya kani ka program ha kani ka step bat nga ai ngu rio blay ba upan la yangi bangin one shapi man la ka step lengba kani ka online program ka bangi ai kerteng ka morning mala tu yai skap bat ya share lem ya kani ka channel shiki way pat khna ba makiru kin yo jingker khulem ka khumor ban kren kani ka step ka long hatu blay un kan tait no ya pi bar ki khun jong pi ka tadi ke jingkali bar ke jubab ka dan arbanta hoy play un kan tait no ya pi bar ki khun jong pi bar ka way pat ka jubab ka long em play unom kan tait no ya pi bar ki khun jong pi nginwan shwa ban pait na ka liang chong ka jubab ka boong em play unom kan tait no ya pi bar ki khun jong pi habang ilet siya katas men barim ba katas men batmay jong kaktin ublay ngiyo i bagi ta ki briu ki banget yo ublay ki basyakri yo u ki bapriang kaktin da jong u ki banget ya kaktin jong u ublay da lay i no ya ki kan tait no ya ki bat ya ki pateng ga jong ki haka pateng ka bom riu blay ka pateng ka bakan tait yo ublay ka pateng ka bakan tait ya kaktin jong ublay kabayale persyai ka ketin jong blay kata kari ka pateng ha ka por jong nowa ndrei un nowa ula ko ngo i ka ketin ublay ule i ka ketin ublay uri ka ketin ublay ha ka donot bat u shifting i ublay u ko ngo i ublay kum ta ublay shim la kan tait no i nowa blay ula kan tait ya ka pateng ka jong nowa baro ublay ula kan tait ya ki priu ki ba paman ki ba ngai yo blay ki ba kan tai ka tin blay ta ka jing shlei la panjat yaki hendrai un nowa bat u sembai jong u ka pateng jong u kam shim la kut na blay la kar khu yo nowa wala plai im ki khon jong u bat yo sembai jong u nowa shim la pendu no na ka perthei blay ula kar khu na ki khon jong nowa la kharoi bat ka pateng ban riu kadang ne hadu menta namar bau play ker khu yo nowa shim ino yo u bat shim kan tait no ro ya ka pateng jong u la ni ki khun ki jong u yo sembai jong u dei na kata dau David kitab Psalm ong u play ker khu yo sembai jong bahak David ong na du bangala dang kena ngadang samla hadu menta bangala temen ngam yo i bau sembai jong bahak un krong kupu bat ka kitab Psalm ko ong bau sembai jong bahok ulong ubala kerkhu ublay da lelei unom kan tait no ya kita ki ba nget ya ka ktien jong u ki ba priang ka ktien jong u ki ba syakri u ki ba shepting u na kata kadau ukren ha ka ktien jong u wong da lelei manom i no yame nganom kan tait no yame wong ha ka si ke jinjar to khat karpat yanga dengan paitin yame pat men panan borom yanga ngiyo i syai kadar ba ublay ba bat ya kejutang uday ublay ubari ubasumar ubakarku ya ki ba hok ki priu ki ba syakri kadai na kata kadau Abraham habo ko ngo i gejing khat ublay ko ngo i ka ktin ublay u shifting ya ublay u syakri ya ublay ubot ya ublay ukarku ya uday ubriu ubamla ban yokhon ka sara kamla ban pun ban kha Henry ublay ula kerku yo Abraham ula aikon haka karta kaba deshu ban yokon bat haka karta kaba kasara kam deshu ban la ban pun ban kha Henry ublay ula le ka kamba ublay ula aikon yo Abraham kasara kala pun bagala kha yo Ishak banau Ishak lami Jacob nau Jacob lami khat arjat ki khon Israel kalami ke chat ban riu ka krau ka jingker khu ka jong ublay yo Abraham blame shimla ino yo u haga jing tim haga jing bom yo khun haga ta ka jing sa marway haga ta ka jing so sang shot ka jing im haga jing so kut lat but haga ta ka jing so dukha men sim play lawan chingo yo u la ai khun yo u but na u la mi ka jaj ban riu ka bakram ta de u play u bala kular ya laki jong ki briu ki basyakri ki bangai ka ketin ka jong u badalai unam i no yaki henry un kerhu bat unyai long ringkat bat ki kadai na kata kadau
naga benta jong pi ki syakri yo blai ki banget yo blai ki priang ka ktien jong u haka do not jong pi ki banget ka ktien jong u kan mau ba blai unom ino ya pi la ban yai leng ba ki ka tem ka sringiu ka jingyap Henry kumbau David uong ka sam ka ba arpulai wala nga ya ka tem ka sringiu ka jingyap nganom shifting ka basniu namar mi don rengkat mami bat nga dingdu usyandu jomi ki kersyan bor ya pila banyak lengba ki por ki bae ki por ki basongsi ki por ki baktang pila banyak lengba ki thama ki babun ki jing im jong pi ki jing snow marway ki jing snow kutla de ki jing im henry ublay unom ino ya pi hang ta marway ublay un pelai ya pi ublay un kerku ya pi namar ba pi syakri u try pi ngej ka ktien jau blay pi priang ka ktien ublay ha ka jing im jong pi henry ka weipat ka jubab hatu blay un kan tait no ya pi bat ki khon jong pi ka jubab ka weipat ka jubab ka long ho kum no blay un kan tait no ya ubriu bat ki khon jong u ya ki pateng jong u ka kitab Hosea ka lanong ka basau kat khot ka banriu ko ong ya ki briu jong ala panjat namar ka jing bom tip namar bapila kan tait ya ka jing tip ngaru ngan kan tait ya pi na ka jing long leng do namar bapila kan tait ya ka an ka jong try play jong pi ngaru ngan kan tait ya ki khun jong pi kata ga di ka ktin ka ba e ha ka ba play Ukraine ki khun Israel leng bau Hosea namar bagi kan tait ya ka ktin play ya ka jing hikai ka an jo play u ongan kan tait no ya ki khun Israel badru un wengno ya ka ikhtiar bakan jaman sim un wengno ya ka jingkit kli bakan jaman sim na ka jing im jongki namar ki kan tat ya ka anjong blay ya ka jingi kai ka ktinu blay ki kan tat badru blay wangan kan tat no iki khon jongpi kani kalong ka ktin ka jong blay dai na kata daw u blay haga kita problem ka ktinu blay ka keren ko ong namar ngala keren pim sngap pilai bom sunyau bad haba wan ke jinjen jar pim perta pilen nyar henry nganom sngap pan ngan ino ipi ong ka kita probab kal nong ka benengkong kita ki bakan taj ya ka ktinu blay bari ka anjo blay ka jingi kai ka ktinu blay ru un kan taj ya ki bari ki khun jongki bari ki pateng jongki kata kalong ka jing shisha jong ka ktin ka jau blay dei na kata ka daw ha gani ka por da don na pring jong pi ki bi osngau ya gani ka khubor hadu menta pidang kan tat ya ka ktin blay hadu menta pidang buri pidang bu no syarut syakendong syadin jong pi pidang bread ya ka an jong blay ya ka jing hikai ka ktin blay pim tre ban priang ha ka donot ya ya la ka jong ka jing sotu hala ka jong ka jing sngau jong pi kan tat ya ka ban syakri yo blay to kan mau banginom la ban im ha ka bakum kata ga jing im blay la da un kan tat yo briu kan long ka syarkai hadu kata na kata ka daw ka tinu blay ka khot ya pi ha ga ni ka por the one shaka tinu blay the one shaka an jo blay to syakri yo blay to pediang ka tin jo blay ha ka jing im jong pi ha ka ing ka sem jong pi kum ta ublay unom kan tait no ya pi unom kan tait iki khon iki siu jong pi bat usambai jong pi unlong ubala kerku lada pin priang ka ktinu blay ya ka jing hikai jo ka ktinu blay pin ri kan dong ha ka donot jing im jong pi blay unom kan tait ya pi henry lada pi kan tait ya ka an jong blay ong ngan kan tait ya pi bat ngan kan tait no iki khon jong pi kata ka dei ka ktin ka jong blay gi im magis ngi ka babon ba ki kmi ki kpa ki yambriu namar ki khon jong ki sakma ki jot ka jing im jong ki imi shibun ki jingkali balai ki khon samla gi ni gis ki babon ki longying ki dan hapreng ka jing thang namar ki khon samla ki jaitwir ki le ye ke wasni bar ka bom dei ke don chibon jingkali balai ka longkum ni hatu ri jing bakala ki khon ni ge jing bakala ki kemi ki kapa
kala ban long na baro arliang kala ban de namar ka download barunar jung ki khun kala ru ban de namar ba ki kmi ki kpa ki kan ta ya ka anjo play kim don por ya play kim don por ya ka anjo play ka ktinu play kim don por ban shakri ya play bat ki kan ta ya ka jingi kai ka ktinu play bat kum play ba kren ha ho saya nong ba sar khat riu wang namar ba pila kan ta ya ka anjo try play jong pi ngaru ngan kan ta ya ki khun jong pi kadi ka por ban phai sho play sachi sin pat kadi ka por ban wan shaka anju play shaka ktinu play ban priang ha ka do not ban shakri yo play bat ba komta ka jingkar khu play kan long yangi bat ya ki pateng jongi ki ban sawan do play kar khu ngan duai ha kan ka por naga ban ta jong ablay haga karte Jesu ban Nazaret ngawan ban duai naga benta ki briu jome haga ni kapor lada don na bring jom ki to ki bios ngau ya kani ka jingkren haga ni kapor ki badang kan tat ya ka ktin jome bar ka an jome ki la klet ya ka ktin jome ka an jome kim dan por ya me kim shakri ya me ki la klet ya me map ya ki ko try ban pa ya ka do not jong ki shalade ko try but what it no ya ki but ya ki kon ya ki sambai jong ki what it no try bi it nga ai ngo ya me na mar ki tu ki ba priang ka ktin jome ki ba shakri ya me ki ba shifting ya me ba me bat ya ka jutang bat ki me ker khu ya ki mem shimla kan tat ya ki wa da pring ki jing ka ba ki don henry try me sumar me pelat ya ki me ya da ya ki ba try me ker khu ya sambai jong ki na mar ki shakri ya me try nang ker khu shu ya ki bat naga benta ki to try ki badang kan tat ya me haduk kan ka khlipat ki dang kan tat ya ka ktin jong me try bi kren ya ki bakin pai shome kin kala ka bomon try bakin light na kata ke jing penjot ka besyar khai maki bat ka pateng jong ki ka ban sawang hagak ti jong nga IT ker khui ki ha perteng Jesu tuai ngapan ki ne baro amen doble un ker khui